Kinong ya lambat ka kunhun Khasi Author Society KAS kilapan pau kujing sengongu ya ulat ke jela CH Chandrasekhar Vijaya Shankar ubala ai ka jing menjur ya ka hukum jong ka sorkar jela kabala rai ban itu khmat bat ban penlong ya ka ktien khasi bat garu kum ki ktien tho jong ka sorkar jela ka ktien pareng English kandang ya rengkat lang bat ki ktien khasi bat garu ha ka tho katar jong ka sorkar jela u Dr. DR Elnonglaj Presiden KAS ulaong kani ka hukum jong ka sorkar Meghalaya kala urlong hadin sampu saus nem barayo ya ka jela bapura but ka jingyai dawa jong kani ka kunhun kinong tho la bun snem mentah ula turwa ka jing trelang jong ka KAS ban pentrekam ya kani ka rai jong ka sorkar jela da kani ka hukum bala pentrekam haki kendon arspak hatlai iwe jong ka riti sensyar kari India ka sorkar Meghalaya kala ban pendenkam da kiktin Khasi Garo bat pareng hakikot kisla bat kijing tho jingtar jongka kibaman kasngi ka Khasi Author Society ka penpau ye ka jing sukmen sikadaya naga benta ka ni ka jing penurlong ye ka jing dawa ka jongi pan penlong ye ka ktien khasi kom ka ktien sarkar apo jong ka jela ti nilayo ye ka jela lasan po sosnem kenrei dei tat hadu menta ba ka ktien khasi kalayo ye ka kerdan jong ka ktien sarkar ke bapura kawai ke sarkar hadien kawai pat ke sarkar warlang ila dawa ban kentiu kerdan ye ka ktien khasi kum ka ktien sarkar Andrei lengba kini kisnem ki beladap empat semla ban penurlong toy ngimla klem dakan mau ba kisnem arajarsan lengba ka Miglia State Language Act la penlong ya tin khasi kum kawe niki associate official languages Andrei ngim simhun ya kata bat na kawe ka snem se kawe ka snem gilay dawa bat day hadien kini ka jing dawa ka bating e ka bangilarai hob naime men snem arajarsan aga general council jongi badai ban penulong no kini ka jing dawa bat la penlong yi ki jing pensiai pai ba bat khamtam ma kini ki bnai beladap abro kisnat jong ka society ki bangidan nyotli kisnat kentup ya ka nongstoin ka mairang maukerwat nongpo jawai liriat bat sora hadien kini ki jingelang ibang ilale siopai ba ka sarkar kelas ngap bat kelawanra ya ka Miglia State Language Ordinance arhajar arphonreu bat lakhot ingi ya khat ndu trik bat ekren halor kani bat klapentep bag lawanra ya kini ordinance bat menen kasngi arphonyo trik ngilayo ya ke jingmen jur jong governor bat la publish ya kini ka ordinance menen kasngi hi tikumta kum ka society ngi pediang ya ke ba ka sarkar kalale Andrei ke ba ka sarkar kalale kamdai banlong tang hagadur jong kashin lande ka sembat kajing dan kam jong ne ko ordinance ka syong e hage jing pentri kam ke ba renti ya ka aga sensyar ka khadar aga pule puthi bat hage jing dai jong ki tenat sarkar bat upai ba nagaliang jong ki Khasi Author Society ni kwa mani i ba hakinu kinu ki kam sarkar kajing penankam ya kektien Khasi kanlong kabala ban penankam
haki kerdan baro. Oi, katkum kini ka act, katkum kini ka ordinance, na kam kedau ba, an pendankam ya ke kasi, na kedau ka ordinance, hakini ka baki ong kasi jantia, division, di district Nyotali, Rei ke jingkwa jongi, ke kasi auto society kalong, bawan, bantho, city, syaki klido nani ki heads, jong ki directorate, bat ki department, jong ke jela hero, day ban pediang, ye ke tin kasi. Kini kadang day tang ordinance, ikermen ba, an semenjur, ya kini bat penong ye ka an, lani ka act, agador bar, ke ban solong, bat agaji kendo baru chief minister, ringkar berarmut ki deputy chief minister, jong ka state, ngilaong ba habasna, iki rules, day ban khotlang, yengi. Oi ki department kila ban penkre, Mrei shwa ban penbit penbiang. Yeki rules kamtam ke kasi auto society kedai banya dan bentang. Bat lada ke jing penan kam yaka kamlong hakadur ke babiang. Na keliang jongi lese ngin hab banong ba ke sorkar ke hab ban penbiang. Ke kumba ke sorkar ke la pediang ban penulong yekini ke jing penlong ya ke kasi kum ke tin sorkar ngiro ngi penpau ye ke jing sungo ye ke sorkar bat ikloi ye ke ban ai ye ke jing trilang na kam ta kino ki jing duna ki bala bandan hakini ke ordinance bat kham tam ha ke ba pukre ye ki rules ta ha ke bedai pat bat ka kuli ke puti kini kedai ke bangakwa ye ke ban kedau ha kini ke puar kum ba kalong menta le se pim ye poi berkan ba ye ke kasi la penat kam kum ka ta ka baki on ka medium of examination tang hadu ke kedan primary na kam taki weki subject like no ya ke subject hasi bala kuli hadu ka PhD ta ti kumbalong ha asam ka balong ka official language ka Assamese ka balong ka official language kidan ya ka Assamese medium but kumjuro ya ka English medium ke jingkwa jungi ke kasi auto society ka long ba day ban wanra ya ki English medium schools kumjuro ya ki kasi medium schools apo jong ka jala hanrei haki kasi medium school day bandan ke jinghikai ke batikna ya ke English ba ki nong kule kinnum dan kano ke jing du nong lani ke jing duna no ke jing tlot no hakeleng jong ke English but kumjuro haki English medium school day bandan ka subject kasi kum ka compulsory paper kenang ba kitu ki ba pule haki English medium school ro ken nang ya ke kasi te ke jing pentri kam ya ke ni kam dei ke basok kandawa ya ke pisa ke tengka ke babon ke jing thok kon ki nong tho ke jing sina ya ke syllabus iki course haki subject ba pero ong no menta kan simpor lais nam bandra ya tin kasi haki subject baro hadu ke kedan kelas A namar menta kalong tang hadu kelas 5 tie nrai ya kata ladak sorkar keman la ban trai kam apo ki lais nam bat saus nam ke kasi atau society ngidan lun ki nong tho ki bala ban tho ki subject ba pero kini kalong kawai na ki babuan kita hanrai kidon ki ktien ki ba lalong ktien sorkar nadu basdang ki bompat apo ke jela jong ki ngaman handai ki bompat rung apo krit ko pra namar ba kitu ki jela kim simla kit khia ban yele ban pendrung yak tin kasi apo ka krit ko pra ong no kum ka sorkar Mizoram nadu bakayo ya ka union territory agasam khatnai spa antio fuar la pendong ktien sorkar hapo Mizoram nalayo ya ke jela ke bapura kasnam khatnai spa nyopo praro la beteng ya ka Mizo kum ka ktien sorkar jong ka jela handai kim sim yakhi tenge ban pendrong hapo ka khnit ko pa to mangiro
ni la penong ka associate official language nani ka kin benrap jang sarkar nadu kasnem are jarsan apo ka jingalam jong madri lapang handrai ki wei pat kidau kita kidai ki bakam kongsan ki ba long maujun thot nani penslam ye ki jing ro po tu lapra but ha ki jing lap jong yi ha ki jing budden jong yi kalong ka jing bomdan ka jing trei sunrop lani trei lang hapdeng ka sarkar jela bat kinong mikmat sa parliament. Ni kan mau hakas nem khatlai spa khandai puat. Lai teli kiktien. Habala amen lan pen bahaya ka khnit bapra la penrung thmai apo ka khnit bapra. Bat artli kidai na kini ka dong sete lammi. Kita kidai ka Manipuri bat ka Nepali. Manipuri ha Manipur, Nepali ha Sikkim. Itu ki sarkar kisim khiab ha ka sarkar jela kinong mikmat bat kipaj ba ki trelang da kawai ka jingmat da kawai ka bor kawai ka but kila ya ka ban pendulong ye ngim doa jong ti ta ti hagas nam arjar lai la penbha biang ye khni ku bakla bat hagu tu gas nam south li ki jaktin bat mai ki yo rung biang apo ka khni ku bakla bat hagini ka dong sete lam ni tang kawai ka tin ka bayo rong bat kata ka dai ka bodo kani kaktin bodoro haga to gopor kampat dai satia kaktin bala itu daka sarkar jela ta tian rei namar ba ka sarkar jela bat kinong mikmat rengkat rupai ba kawai ka bor ki yakhi ki dawai kene penbore ka sarkar India ban penrungi kaktin bodo hapo kakhnit ba ta tie ngimla banlan ye kijing bagi jing penong ketien sarkar kan long kawai ni kinong rem ki baklaim hanrai ke badan kam kedai ke jing simkia jong ke sarkar jela bat kinong mikmat hagi tu ki arsin ba amen ye ka khnit ke bapra ki MP jong ki kren parliament hanrai ye ke kampat na ke jela klempa si ka ministry ke badai te hagi ta kam tingim kwa si bani isu ya kini ka ju ke jing deko mentang ikan tu ya kesorkan ikinong mikmat cedeli bad ikinong mikmat agador bertawan bakin yesdok tilang gawai kumbale ka jela asam haga bapendrong ya ketien bodo haga kendir bapra kumbale ka jela Manipur ro bapendrong ya ka Manipuri kedai tang da ke jia trilang jong baro ni sala ya kaban ngin sala ya kaban pendrong ya kenika penulong ye kini kijing dawa jongi ban penyo jaka kin khasi po ka khnet ko pra to khndiat nga shukwa ye ka ban penpa hang ne kumba kalong matang yo bhai ke je prelang ni don ni ka jing sko diaw khndiat haba ka ni ka assembly session le ne ka dorbar telang baladap jong ka dorbar thawan ki jela mchuman ra ye ka mat andrei kumba kalong mata ki babun ki nong mikmat ki aiman sem nakling sarkar ro ka skore ka jing dawa ka jongi bat khamtam ni das ngungu ye kini kisang ki baper ki balong kakti kaman kakti kadiang ka jongi habangi penlong ki jing pensai pai ba namar jing pensai pai ba ngi pensai ka sarkar ngi pensai ro ki para nong sob snong kini kisang kum ka Khasi Students Union nangta ka New Trap Youth Council, nangta ka FKJGP, ka HNYF, nangta ka HANM, nangta ka WKSU, ka JSU, ka HITO, ka COP, kinigi Sunjuk Seng Samla, Shnong, nangta wat ka Jaintia National Council, itu baro ki ai ka jitrilang nakabanta ban pun ulong ye kini kajing dawa jongi but kajing sungu kalong syabaro kino elam jong Khasi Author Society ki khat jongka ki sengtri man sobha ki bangala ong mentan ki snat jongi baro nyoteli ki pajba wat yeki nongmi kmatro baro ki bomsim lakdau ti persya ye kini kajing ye ki jongi kabamut ba kita baro ki ai ye kajing trelang ti kajing jom
kalong ke jing job jong ke judgment real khasi ke judgment real neutral sien jam ke ba la ni ka face ke ba la da ong ke tinang we la ban kentiu sasya ke kedan secondary but higher secondary kita gamat hado class 12 but la dale kumta ka kam tho kot khasi he ki subject baro khan kanong ka way na ka kam ka ba ki restart jongi kila banno sniang sya ke judgment real kan kentiuru e ka yo kot namar ka kam tho kot na kam ta ki subjects baro khan kan deino jongi hi namar hado mentahi ki palapas ki subjects per hado ka kedan PhD khasi jongi kim dunasyo te num dan jing ARM ban tho ya kano ka subject ka tin khasi te ki post nam ki bahadian kala ban long baya ka khasi la ban kentiu kerdan kom ka medium of instruction but medium of examination what hado ka degree level kum balong asam kidan ka BA lane hoit ka Assamese kalong hado degree level ka Bengali ro kalong hado degree level nang ta Tamil Malayalam but kiwai tika jing yale jongi kalong ban penpoy ya tin khasi shadow kata ke kerdan ta ti nakamta ban pensuk pada ya ke jing ya dei pai ba bat ki officer sarkar ke dei ban long ya ki course ong no hagak tin nong wei ke capacity building ban ai jing hikai ya kini ki nong tre sarkar ki bom nang ye ke tien khasi ong no da ka ba ngile ye kini ki online course ki per mentaru sarkar ka don ye ke bakum kata ki don kino hikai college ki ba hikai khasi bat ki ba ai hikai bat ki don pun ki IAS officer rei kim da one pista te menta haba kala long ka tin sarkar ko purang ikpin ti ba sarkar kan hanya tu ta sakawai pat ka ba ko man kedau ka long ba ka jing pen kelak tin lani ka translation ka sarkar ka dai ban bu no ya ki translation cell lani ya ka kenhun ka snan rekam ka ban page ya ka kam jong ka jing pen kelak tin ban thung ya ki nong pen kelak tin kat badan kam lada mle kumta le se ka rukam pen rekam ya tin kasi kan long hakadur ka bangi nanti tingingej skam bak sarkar kan simtia kumba kala penulong ya kini ka jingdawa ka jongi but kini kabala penulong mentapat ngimdai ban sim ba kini kalakot kini kadai tang ka jing sedang ka batmai belai ngong kumta namar ba ketin kasi hadu menta kampat yo jaka haka kernet ka bapra jongka riti sinsyar geri India tie adien jongka dorbar kaban salong jongka dorbar thawan ke jela kaban salong ngin sakentu ya ka sarkar jela bahkan tho biang syadeli jaga home ministry ba menta ketin kasi kalalong ka ketin sarkar bapura po ka jela snobha ban simno ye kisin jam ki badai ban penyo jakano ye ketin kasi hapo ke kernet ke bapra berkata kadai ka thong ke bakot kumbangi la yaki baru cikata nginnem sange ban yaki tathado banginda yo I hakwe gasni baka ketin kasi kamdai tang ketin sarkar hapo ke jela andrei rayo jaka hapo ke kernet ke bapra jong keriti sisya Malaysia.